step besok ya pi baro ki bapet ki bakmi i program jong good news to be ai kuble ya pi baro ha kerteng ka tiang tam bat ka bodon bor tam jong trai bonong penem jingi which is Christ ka jing puson na ka tin ka jong blai ha ka step kalong na ka kitab ka jong Ezekiel kalanong ka balai phulai ka khot ka nyo hadu ka bakhandai ka tin ka jong ublai ka ongkum ni kumta mami ko khunu breu ngala thung nong sharai ya mi halor ka yeng Israel namar kata tu ngau ye ka tien na ka sentur jonga bato ma ham ye kinanga habanga ong ha ubaman ami ubaman men yap shisha henry mi mem shem kren ban ma ham ye ubaman na ka lenti jong u uta ubaman un yap no ha ka jingle bom hok jong u henry ya ka snam jong u ngan pan keng na ka kti jong me Henry ladame maham yu ubaman siya pangkalanti jong u, baon paino naka. Henry pai satya na kalanti jong u, un yap king haka jingle bom hok jong u. Henry mi mela pelat ya ka mansim jong me. Halor jong ka ni ka jing thok na ka tinu blay, nga kwa ban bu ya ka pang pedeng haka dur jong ka jing keli, ka jong nu ka jingkit kli. Kani ka jing thok ka bangi puli haka ni ka step, ka ito ingi siya pang ka kamram, ka ba ublay Yahweh jong ki Israel ula bo halor jong Ezekiel ubalong unong yetho lupa jong ki kun Israel haka spasnem ka bahnriu haswa jong Chris kabalong ka por haka bagi kun Israel kila sharing brown house im nabakat nasa jong ka Babylon ka por haka ba kila do no ya ka jakamani blay ka jong ki nabaya ka temple ha Jerusalem lapen jot bat lapen pram ka por haka ba kila do no yalau jong unong sensyar namar ba yus iem Jehoiakin la ring brauno syari Babylon bat namar ba kay ri Israel hibaro kawe kala hap haka jing sensyadon bor jong kri Babylon kala long namar kata kapor haka bagi kun Israel kila don haka kim khat ka jinglong kun swet bat ka jinglong rangli henry haba kum kata kapor ublay ula khot yu prophet Ezekiel ban long unong yathu lupa ban long unong kitins iem jong ublay ban yathu ya ka eg ublay udon ya ban le haki khon Israel tang kata na lor ka kamram kum unong yathu lupa ublay ula ban shetru ha Ezekiel ya ka kamram ban long kum unong sharai hayeng ki khon Israel namar kata ka kamram ka jong u kum unong yathu lupa bat kum unong sharai kalong ban shim ya ka jingkit khli ya ka ban sharai ya ka ying Israel bat ban khmi ya ki khun Israel bat ya ka rukom em ka jongki balada jia bagi le ka nu ka jingle bomman lani ka jingle bom hok ula dei ban keren persya ban sneng bat ban pen i ya ki ya ka hukum bat ka an ka balong ka ktien ka jong ublay haringkat bat kata ka kamram ka ba ula ban shet how Ezekiel ublay ula donru rengkat bat ka jing maham yau Ezekiel balada jia bau Ezekiel umlak ban pendep ya ka kamram ke jong u kum unong ye tho lopa bat kum unong sharai ula hap ban ai jing ken hakmat jong blay namar bau blay ula ong ya ka snam ke jong u ngan pan ken naga kti jong me henry lada ula pendep ya ka kamram ke jong u pen ban ki Israel kim ko ngu ban sa skor ban le ya ka ka ktien ka balawan na u prophet Ezekiel makihi ken hap haka jingjot omshu u Ezekiel ki parlok ki jonga habangi pai shi kilong yin kilong sem ki balang ki shnong ki thau ka ri ka be ka jongi ngimla ban lai na ki ba bon ki kambom man ki kam de se ki bom ya hap bat ka mon ka jong blay bon ba kilong yin kilong sem haki di sngi ngi ut bam don ka jing shong suk ba don ta ka jing ya pai ya pra namar ba ukun namar ba ka khun le si namar ba ukupa jong ki yin ungop haka bam gadi ki kam khalai ki babun jat bat ki jing auria ki jing mlian bas new ki jing snow ha ki baka perthei ka terwa don ro ki ba ut khu slai namar ba ki khon ki sakma haka jinglong man sim ka jongki namar ka jing sha yalam bakla ka jongki haka jing hikai ki babun jan ki kan thei khana ki rangli ki juki ki sha le beng le kho ki temen kro ki sha i beng hala ki jongki khun ya ki ba ki lapan he pan san hasnong hathau yo ut ba la jalei ki nong tu nong thiep bala bon satang ki khubor penyam kat shabangi phai saudong juga jing em ka jongi tekat kita ki jing sniu
kibengi yo hagini kisni. Kiparlok namar katam. Ni hatung ila jukelimo. Ka jongno ka jingkit kli. Lani manu balong kita ki prophet. Manu ban shimya kita ka jingkit kli. Ban shimya ka kamram. Ban ong bangindey ban yang ban yale persya. Ya ka bakum kita ki jingsniyo. Hato om day mangabat mapi. Hato om day mangabat mapi ki batbe ya ka jing syai jong Jesus Christ. Ban shimya kita ka jingkit kli. Ban ong halay jong ihmen lani ipara. Ba lani kong. Lani het. Kani kamlong ka baday. Lani may pa. Kani kalanti ka ba pipiyan. Kamlong ka ba pansngop hayo belay. Habaki kon ki kiti ngop. Haki kam ki bas niulay pujan. Hato kum ki kimi ki pa. Ngin hun mo ban sus ngap jar. Klam da sneng da kraw yaki. Klam da yasalok yaki. Da kaktien ka jong belay. Habaki kon haka balang. Ki yat sakma. Ki ur ki hap. Bat kim kiu su siya mani. Kim bang su ban sakriyo belay. Ban kim i su ban wan siya ki jing yaseng lang. Hatu om day ka kamram. Kajong kabalang, jong kinong yalam balang, jong kinong serai, kilong lingdo niam, ban wat, ban lum, ban langi kebakum kita, ban pen itu haki, yau jisu, ban kentup yaki, syakasem kejong utrai. Haba don kijing yakajia, kijing bombek haying ha imlang salang, kiba nyo ila lagi jong kikmat. Hatu ka demo yaki nong sensyar, ban susngap jar klem le iem. Hatu kam de ka kamram ke jongki. Ban sim ya ke jingkit klik ban wanra. Ya ka jing yat bek yat jernti. Ban pen bek. Bat ban wanra ya ka syong suk ka syong san. Haka imlang tasa lang bakari bakajat ban rio. Ki parlok ki jonga. Lada ngilayo iya ka bakum kata. Ka jinglek boman. Ka bangi ladi ban keren syapang jong kata. Pan ban lada ngijit ban sengap jar. Bat ban i bagian jot leno eno. Kata kolong ka bakam syirkay. Namar bu belay unsa panjing ken na ngabat na pi. Namar kaktiin kajong belay kaong. Yakas nam kajong u. Ngan pan ken nagakti kajong mi. Ki parlok ki jonga. Kani kajing thok hagan ka step namar kata. Kakot yang ngabat iya pi. Ki balayo ya kajing pen em jong Jesus Christ. Ban shim ya kajing kit kli. Ban kren persya ya kanu ka jing bom day. Kanu ka jing bakala kabang yo i hangno. Kabang yo i lanu. Bat yanu. Haba kumta. Haba kita kibangila sneng kibangila kraw. Kita kibangila pen i kibangila kadawlanti. Kin syem ya ka jing shisha. Bat kin syem ya ka babha. Katnu ka nalong. Ka jing kemen na kabanta ka yinggal sem. Katnu ka nalong ka jing kemen na kabanta jang ka balang. Ka imlang salang. Kari kejat benrio. Bat ka bakam tam katnu kana long ka jing kemen. Nakabanta jong ki angel ha beneng. Bat nakabanta jong ublay. Ubala bat ubom kwa yangi bangin jotno. Ublay undayo ban karku. Ya kani ka kuwar jong kaktin jong blay ki bangin yo hakani ka step. Nakabanta ka buram ka jong u. Ngilay akmat jong blay. Hai jing duway. Kokpa jong i baha beneng. Ngi aingu ya kaktin ka ba melapan yo hangilang ba jong ka step. Ngida duay ha kabangin saya ya kani singi baro kawe. Yarap yang ya kabangin syam ya kaktin ke jong me. Bat bangila aro atray. Ya kaban penon kam ya ka ha kajing em ke jongi. Sengawi ke jing duay ke jongi ha kerteng ke jong jisu ngapan. Amen.